Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Vincent H. Palau, Badeu President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, rong makajingakan at hapdeng kiwi-kiwi kiseng san pertai kibadon hapok sarkar MDA, kalong kabajur bha bat kani kajingakan at kamday tang hapok ke MDA, hendrai wat para bayadan lang ha kajuk kaseng ru, kiadon kajingakan at. Habakran ciki kat tu kat ningot kilat pathai kubor ha kasingining kong ha ka office tray kam kaseng ha Congress Bhavan, bloang bau ngit scam bada kajing tray shitam, kajing tray bha, bada kajing penyangi ukertong bobet, kaseng kan nak banyo ya kajing jom. Ulang ba kaseng Kongres kan penyeng kertong habaro riu pau teli ki konstituensi ha ka bamenta kaseng kalayo adu. San punyo ngut ki kertong banyo kon ya ka election MLA syapo ki yung darbar tauan ke jela haus nem arhajar arpulai. Habakli ba haus nem arhajar arpulai kaseng Kongres kan net yesun rop lang bat kaseng National People's Party ni bat ka All India Trinamool Congress nak liang ba Vincent Uloong ba unsala banjubab ya kata ka jingkali tat anda ka election kala dep namar ka long ka bakloy ban ong halor kata bat ka jingshim rai ban yetrei lang bat kiwei kiseng kam shong tang ha ushimet herai ka shong lang habaro ki parlok ki badon lang hapo ka seng Congress bat kinong mikmat ki ban sha jiet ha ka te ka election ha kata ka por ha ka bayde ba ka election MLA house nem arajar arpulai bala ka seng Congress kan job ni kan rem nak liang ba Vincent Uloong namar ka election kadang sa salai ni sau benai umpat la ban ong halor kata hendai anda lade ka por ban net thap kerteng bat ka scrutiny an sala ban tep komno kalong ke don ke lada ka tang ka seng ro lada ubri don to kumalong mentang atrai ka kam ka jing seni ka kam klain ka seng namar ba la kidon ka seng ka nongrim ki ideology ki babiang kum ka congress ka bala ai ka state ka congress bala ai ka sexual ka congress ka ai infrastructure ki education institutions ki babon ki hospital ki ba biang atrai kini ki bru ki perkat ka taro tumur ka parti ro ka don hi te ki nong eler ngi ai ka kamram jongi par ban ai ki bru ki ba biang kumukalong mentang kata pangi hap ai ki bru ki ba biang ini la hadu ini sing ki bru ki bon ki ong hira ka kongres election go biang ni bon ki lam biang ba no tahan ka ka MPC kawan ni ta ki jinduna beli kaya ka sem kongres beli kirung beli ki mi ni khambun ki bami banya yan baru natrai ka jing ong pi kam long ka bambon kan kumukalong ta banbon khambun ki barung bani ki bami ada grassroots level haki leaders ke de piom pila mi break leaders te pila I kumba kenete kimi na kongres ke lich trinmul ki klem ne trinmul ki phat biang na trinmul ki lich po UDP ki phat na UDP ki lich NPP don beli BJP ro te ke jing lech ke jing phat ke de no NPP UDP bat ki jing mi ke jing lech kam de tang po kongres bat ki ki parti ro ke don bat kata ba piom kata ni cruise crew ngi long ki meeting ni ro ngi examine haba kimi kai ka daw ba kimi ndai bobon ni kijing mi ka dei kijing sathiet haba mi pe ba marbele ang kijing sathiet kini ki parti ki la approach bat kini ki bodon hengi mentaro bat example bat kini ki sitting MDC sitting MLA jongi cruise crew ki wan ki on wan singing ai kata wan singing ai kata te kata try ka wei kijing ki leader ku ba mai pi ki la pantiet ndai ki voters te ka kham te ngam do jing kermendre bat ka jing ya keren ke jing ya plu jumur bat ki leaders jong ni na kapor support ni perkat ya taro ni ong kam ong ba ula phet ni ju perkat ni ban substitute ni perkat ya nur komen pene ki badon ro ngan daily election nga simega election very serious haka konstitusi jang borok ko be almost aspat li kisnong nga jan poi lu borok setang khat asli kisnong nga poi apok kali teo ngan sependek borok kini ki khat asli kisnong ro but an haba kat sebangali ni labu ki nong trade ki ban ye trade te ngan don ka jong ko polisi ki bele persa je ngai ki don ka jong ko polisi yang sepet tang trade ko moglong mentang trade istu ali ban ong namar bahasa lai sabanai ki election te nala de ka por nda de file nomination nda de scrutiny hamta ka por nda asdang ka ye te mai insentif kumno kalong ban sukop ngala job ni ban su ong ngam job kam long re namar ba kapor kan sebakai you have seen the infighting in the UDP the own UDP demanded the minister should step down like the home minister should step down and then if you see in all the parties the infighting is so high and the Congress the infighting was over and then we have rebuilt a party so I think with those in consideration I think we should not say that no party will get an absolute majority. If you see in many of the states, for example like Punjab,
No people expected that the Aam Aadmi will get a simple majority. If you see in Delhi municipal election, but sometimes man proposes, God disposes. I still believe that hard work, honesty, and positioning of the candidate are very important. So as of now, we are doing our best to position our candidate, the best candidate whichever we can give to the public.